Sngewthuh. Nay tang kaway ka mga tip shai kalong. Bahalindet jong uloo ubodum. Kadon kasngi kabapernay. Kay kata kasngi kabapernay. The Voice of the People Party. Ka VPP ka day kasngi kabapernay nagamta ka judgment riew barang tagari ka ba ka jungi. Day hadian bangla syarem barang ka linti. Haga slop haga perkat. Yalala ban sendur. Bad ban shim ya gerai rangba. Long kat bolong. Ja kat baja. Omdan syuk da gawai kala. Omdan syuk da gawai kalenti. Laj setang bangin seng ya ka seng ka bat thamai. Ngiru ngimdai ki beri ki basikwa seng parti thamai. Lakin shot yang ala bunsin. Bangadai ban seng no ya ka parti ka bat thamai. Nrei man la ka kap ngala Kynta namar ngam skudai ban seng no ya ka parti ka bat thamai. Day namar kata kata ngala pinyeso bat ka seng UDP. Pada bangami nagani ka seng ru ngam kwa ngale pinyeso sebat ka Hspdp. Rehadin bangalami naga Hspdp. Kamdon shu dagawai kala kamdon shu dagawai galinti. Laj satang bangin seng ya gani ka parti ka bat thamai. Hoy Kumba Kren do Sorkar mane don ki balingo bakani ka parti kala job harus sangut ki amali ka Voice of the People Party kala bu ya ki start lum jingtip hagbede baki kam election hagbede baki kam tebut ha ko namar kila Kane not yangi Haga prediction ke jongki, haga jing batai ke jongki, labu jing Kenya ke VPP, zero lani UAA. Katakan ke jing Kenya ke jing dia, jong kita ki beri ki start haga Kenya ke dia, ha ki kamile election. Nrei ondang ile job saw, ngilarem salit hamlim tang lai pupra. Ngilawan baar balai basal hagi bubun ki constituency lapin sayong ngai. Yaki ta ki start ken jingken aka politics. Ti nagaliang ka jongi kum ka party. Bat nagaliang ka jonga kumno ngelam. Ngakemen da ka ba ngapriang da ka ba kemen bat ka ba hun men siem yakani ka rai ka jo upat ba. Namar kum ka party ngilabu jingdoi. Yang lada kalong kaman ke jome, baganwan ke jingkela, hagan negeri. Yaba ke juba kalong sangut ki emali ngila job, ngihapan hun, baga ke baro kalong ke jingpenya ke jomble. Semua benut ya kamelim constituency, tang kendiat Laibu prateli. Kita pergi constituency, kita bagi mendam tang ye ki polling agent, ngila yo. Upat pa ulo ay jinggershan Sahajar sanhajar kabut Nimi tang kindia Bnai ngiyola Paniat lajlut kum ka parti Nrei tang hapo isi Bnai tamiye Nilala ban pin ki win Yagari kawiit ka jongi Nila job haki babun ki liang Bat ki babun ki benta Ka jing job ka beningkong ka jongi kalong Kandai ka jing job ka jonga Nrei ka jing job jong upat ba ubakershan ya ka Voice of the People Party ya ka bor pisa. Kata ka rin gawin ka jing job ka beningkong. Gila job ya ka bor pisa. Kito kibaong klem pisa u Ardent umpoy shai ruem. Kila syarem hangi menta. Kito kibaong klem pisa ku aseng san pertay syu ku aburam. Kila rem hangi menta. Upat ba ulay ka jubab. Kata ka ke jubab ka beningkong. Kaba kita ki hespa. Kibalami keleng ka negeri keji. Ban kurupno ya ka bor sensya. Ban penhe ya ka kamay ka kaji jungki. Ban penminto ya ki. Kilas dang par yang kreat habaki i. Ya ka jubab jo patba. Baga Voice of the People Party kala job hadu saw. Wood ki Emily. Kata ka ke jing job ka beningkong. Ka jing job ka baar. Kani kata kabangilala
ban penpai ya berkom perkat jo patba ngi jue kren to malong do sodar mane ki khasi haba ki jet nomi khmat ki khampet yo brio kyong ngi pet yo brio ka parti mlele dalong kanuru ngi la penshai na ka por Singapore magata kalong ka jing perkat ka babakla ngidon kam ban Sngewthuh bau brio bat ka parti kilong kum ki arliang jo ka pisa kidai ban piang barok arliang mut brio ru dei ban piang ka parti ru ka dei ban piang ka bas Sngewthuh nat menta kalong bangilala ban penpai ka ta ka rukom perkat jo patba u baju pet yo brio bamentaun pet no ya ka parti menta hadien election ki win ke jingkwa pra ki win ke jingkwa pra haga ji shan da dep election kam ju khamlong kumni ngam jio ban mi ni yeng wei bang larung hi tap ka pelawan ki brio na kleng kari ban ya pan pra la kumbaong kidon kilong kumi kyong ni ke jingkwa pra ta phi ba Ardent la kumba throw ka tu ka men pun khon yu so jo tu hi kata gari ke jingjop ko jingi keleng gari menta ki kwa yo pra kimong ai brio kyong ai pra kata gari ke jingjop kabamot kalabu yang i kinanglam haga jingsuk nyen ayo pra ipat ba kin penjob kim pet shu yu brio tang bangi kular bangin num jiet mare mata wat ye kita ki brio ni da pension Nongrim ni da tokit ni da yet ni da wat ye ka jinglong jingman na dong shadong hadin kata ngien sa bala da jarang khat namar bala bon parat kinong kwa election naga Seng VPP ngatrai kinong wat tiket ki babon tam de naga Seng jungi kumbolong menta namar bala bon ngi kum kinangalam yong te lada dam sau sangut ki badan ka ju ka jinglong ki batrang ngi lem no nyong ngin shu khalai no se kenang ban lat ke jingya bisni kan lat ngin nam le silang ngin nam no lupa snu snu ngin pini ji tang to wei boy ho le se kenang baganong ka bepek ke khot namar blengi Sngewthuh bagata ka jing trang ka jong kita ki patba kalong ka shirkai ya ka parti ke jungi namar kata kadau kata kare ke jingjob ka baar ka bangi ngile job ka jingjob ka balai ka bangi ngile job hakata ka jinga linti ka jingi kalong bangila job ru kumbangala Kren hangtei hapo Sorkar bangidan kamban penjob bon ya ki Emily kenang bangin yok kam try ya uni u symbol lani ka sharp jong ka parti ka balalong do long snam bangi ngilalong ka state party si Sngewthuh ngila yo ya kata ka kerdan ka state party latna bat ya ka VPP menta kalai rekat kerdan bekta ki Seng rim hagane ka jela ka jungi Kumba kalong menta Kumba kalong menta kata kadai ka kerdan ka jungi